What you kren biet? Lani what you kren beiñ? Kam tam iki shakri ki jong blay. Kata ka di ka ktien ya ka ba mday ba ong mga Henry ka ktien ka jong blay ka kren. Ngai kublay fi way pui baro haga ni ka por haga karteng ka jong Jesus Christ. But naga sngi chika sngi. Ngiwan pen sngoy fi ka Khubor no blay. Pagka Khubor ka jong blay ka ri ka Khubor ka ba Nongthymmai ka ri ka Khubor ka ba pen chai bor ka Khubor ka ba hikai ka ba pen bet ka ba sneng. Bat ka ba pen million ya pi syakata ka Shillong Nongkhryiem ka ba kenjamen sim. Syakata ka Nongkhryiem real blay ka ba shisha. Of ni along ro tigi ba janai how blay. Ban ngai ngu yu blay ba ka potternet naga sngi shika sngi klempep. Mentala jan arsnem ngiwan pen mi yang ni ka Khubor step. Hoi ka ministry ka adap khat san snem. Bala fi pay ki episodes kala dan hado komba lai hajar tam ya ka bangingi layo ban ya lap hagini ki khat san snem. Ban nganget bagani ka jingkran hagani ka sngi ka Khubor na blay ru kan long ka jingker khu ya pi. Dan apreng jong fi ka por nga sngobo men sim jong blay u ya tho ba pidan ka jingpang ka ba jorbha. Pipang bagani ka jingpang ka jingpang crow. Dan apreng jong fi ong ka jingpang ka wan ai ngam sung thu ande breu ba shat ba khlan ande ka breu ba shat ba khlan. Kumno ka jingpang kan san ka lap yanga. Ka daw ka long namar fila kran ben shakri ka jong blay. Pidan ka jingpang kansa, pidan ka jingpang ka ba harukom ha ka mat ka jong fi. Kamdei ka ba shujaran khat ka jingpang roi namar. Ba fila kran ben ki shakri ka jong blay. Ka babel ke thu yangi. Rangi puli ka kitab chronicle ka ba ningkong. Kalau nong ka ba khat reu ka khot ka ba arfu ar ka tin ka jong blay ka ong kum ne. Uda ong wat kta iki bala sle jonga. But what pen snew yaki nong ithu lupa jonga. Ka babel ka ong kata. Wat kta iki bala sle ki jong blay. Pila ban kta le si kita ki bam dan jing pen sle. Pila ban kren kat ba pipi man. Henry la da fi kren yaki bala sle ki jong blay. Kan kta ka la ya fi. Tading ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ki bam ta hoi ka tin ka jong blay. Kam hikai yang ru ban kren ben wat kita ki bam dan jing pen sle. Leban kren ben yano yano. Lani ban batai start lani ban kren ben yano yano. Ke jing kren ben ke de jing kren ka ba syukran klem ka Nongkhryiem. Kadon artli ke jing per nga kwa ban ya thu ifi ke ne ka pon ban hikai ifi ba kata kalong don artli ki eke. Ke jing kren ben ke de kata ba syukran la ka kren klem Nongkhryiem. Ba syukran la ka kren klem jing tip. Ba syukran la ka kren namar badon bal akren. Kata ke de jing kren ben. Henry haba pi kren ya ka jing shisha. Haba pi kren ni ka Nongkhryiem. Kata kam dai ke jing kren ben. Ti filap nyo sngo nangi teng habangi kren ngi abi pluk plak ka daw ka long bangim dai be kren biet. Mrai namar ba ka dan kan Nongkhryiem na ka ktien ka jong blengi kren. Kam dai bangi shu kren ben ne bangi shu kren lapla ne bangi shu kren shongshit. Rangi kren namar ba ka dan kan Nongkhryiem na ka ktien ka jong blai. Henry ka jing kren ben ka dai kata ya ka bam dan Nongkhryiem na ka ktien ka jong blai. Ni bam dan Nongkhryiem ru ha ka jing shisha ka ta ka jing jar ne ka jing long ne namar bala shyo snow bala ong da nore la bangi shumut duru da ka jing mut dur ka jongi ta dei ta kwa banong fi ka ta ka wan ra ya ka jing men sao ya ka jing em ka jong fi ta dei ta ktin ka jong blai ka ong wat kta ki bla sla ka jong blai lemne wat pen snare wi ka nong thul pa jonga ong ka ktin ka jong blai ka sam shis pa san ka khat ba khat san ru ka kran beng ne ka jo ktin ka ong kum ne wat kta ki bla sle jonga wat pen snare wi ganong thul pa jonga ka repeat biang ka ktien ka jong blai sa shi sien hang ne wat kta ki bla sle wat kran ben ye ki bla sle wat pen snare wi kita ki nong thul pa ki jong blai badai tang kwa banang fi ka ne ka sngi la da don na preng jong fi ki ba pang bi shitom pi pang ki khlai fi pang hagata ka jingpang ka met ka jong fi pang hagata ka do ka jong fi pang wat haga jingmut ci perkhat ka jong fi dan ka ka jingpang crow dan ka ka jingpang ka bicar kai dan ka jing thia pang menta fi kdor ka ka met ka jong fi shitam fi tha fi pang ti shi nge check ila de yo ba ngala de unong kren ben ne ye ki shakri ke jong blai ka babel ka ongum ne lada pshupet ka bhae dan ki ong na silence is my attitude. Silence is my attitude. Nage jing sngap jar jonga kata ka de jing long jonga. Ka bhae ya ka ba fin sngap jar ban ya ka ba fikren. Lada fim tip ya ka jing shisha. Padai ta kwa ba dong fi ka nage sngi ke ba manta. Ka babel ke thu yangi ha ka por ka ba ki Pharisee ke sadusi bagini ke mut ban penshitam shisha gini ke rang ba leng do. Ki mut ban penshitam shisha ki shakri ke jong blai ula yang gamel ongum ne. Ong budan de Theodas. Bau peniang hidala dia kata ke jing shakri ba nang dau yap oi ki nang bot ki jong len ki sran ke jong ki sak ma no ba ki kut no
Kababel ke thu na ki kam ke apostol no basan ke thu ingi kani ka khot ka ba lai phun reu ko agom ni namar men shwa kini kisngi lami uthiodas uda kren sarong yelade bulong ma uwei haula ya so lang kumba sauspa kirang ba yau bala penyap no badia kita baro ike bala ko ngo ya lapen sakamano bat kim shim lalong ru ladan sa wei par hang ta ba kerteng Judas ubana Galilea hakita kisngi jong ki jingkhan ya ke hima bar uru la ring no yo pa ba hadin jong uru ula yap bar kita baro ki bala ko ngo yo lapen sakamano kamut lada kamdei na ublay lapen sakamano ya ke jing trei ke jong tau brio tadeng tangi dan tang ya ka khmat ban pe ngim de ban kran ru ya ka no ke jing shakri jong no chupai tanda ka khmat lada ka dei na ublay kata kan yeng lada ka dei na uta ubrio na ka shudei na ka jing le brio ke jing penyang hi na ubrio kata kan du no Baka babel ke tu ang ni bu gamel lu ang timen tanga ong api to kan ran dien no na gini brio to eno yaki na balada kani ke jing sala lani kani ke jing le ka long na ki brio kan dam no reda ka long na ublay pimla ban pendam no yaki yo ba on shem ya pi pen ban kinong ya le ya ublay gamel udai u mentor lene udai nong hikai jong usol jong katarsus udai master udai nong hikai ba kraw haga ki por ba udai ubreu ba start tadei tau ong yikini balai fin kta yikini ki breu lada ka dei shishan na ublay kan yeng kan ke shakri balada kam de na ublay kan jot na namar lada ka dei shishan na ublay ba piele persha yaki fi miele persha yaki breu ndai fiele persha ya ublay bal kan long men saw ya pi tadei ta kwa banong fi kan ke sngi ke ba menta waju kedaukti yaki shakri ki jong blai waju kren beiñ yaki shakri ki jong blai namar kata kan pensneu ke life kalau don ro ke jingja ke ktien ke jong blai baladon utau seem bekerteng Jeroboam ula kren beiñ yau shakri jong blai ber ke ege bala jayo ka babel ke tho babo seem Jeroboam ula mot ban kren ban pakem yau ni ushakri jong blai kalja ka kam ka besneu ya kakhin jam blai ke thu ingi langi pulina ka kitab seem ka kitab ka banang kong jugi seem ka nong bakhat lai khat kong ter ke thu ngan puli ka kum ka long ka babel ka ong te hakmi lawan na Bethel ubreu ublai na Juda daga ktien utrai u Jeroboam udang yang hajan ka duan ban thang jing ubi bola perta na kata ka duan da ka ktien utrai u ong ka duan kumni ong utrai hakmi on kayu ko na ka yeng u David on kerteng u Josiah ya u halor jong paun kinyai ki lingdo ki Jacob jrong ki bapan thang jing ubi halor jong pa bat kin thang shing briu halor jong pa ul ai ka dak hakata ka juk ka sngi uda ong kani ka long ka dak ka ba utrai ula kren hakmi on penkat ya ka duan bat ya ka depay ka ba halor jong ka on tekno te ba usim lo yo snow ya ta ka jing ong ubriu jong blai ka ba ula perta ya kata keduan ha Bethel u Jeroboam mula kener ke kti na keduan uda ong kem ya uda kener ke kti ong ktien jong blai uda kener ke kti uda kedau ong kem ya ke ke beja te ke kti jong ka ba ula kener ya kala terkong hadu ba umla shu ban penran pat ya ka shaladi ka babel ke thu abo kedau kti ya shakri jong blai ba ban ong ban kem ya ka kti ke jong kala terkong hang ta hi kat ba umla shu ban pairu na ben bet ye ta kti ben wan ye ta kti kala Shillong bisbak ko malong stasyu nganget ba babel ke thu umla shu ben penran ya ka shaladi ya ka duan ru la pen kat bar la pen tekno ya ta ka depay na ka ta ka duan kat bakum kata ka dak ka ba ubreu ublai ulala ai da ka ktien utrai ti usiem le thu bul ong hau tau breu jong ublai tu kerpat mentab ya ka jing isnai utrai ublai jong me ba tu duai na ka benta jonga bon pen bhapat ya ka kti jonga tiu tau breu jong blai ula kerpat yau trai bat ya ka kti us em la pen bhapat bat kala long kumba menshua la da don na preng jong fi ga ne ka sngi fi sngo thu ba ne ka jing pang ka wan hapi na mar fi la kran ben yi ki shakri gi jong trai ya suk no lek pan map yi ta ki shakri gi jong blai ba nganget on pen bhapat ya ka met ke jong fi on pen bharu ya ka yeng ka sam ke jong fi on pen bha bo blain kar khu ya pi kan ta ding ta kwa ba nong fi wat nom sngo le ran da fi la jukren ha ka bari naru bleu yo snow ya kata ka bari namaru ainong ya kata pat ha ka bapau
แต่เดินตางกว่าบางฟีกันนี่ก็สงีกับมันตาอุตราอุนกระคุยฟีอุตราอุนเล่กิกัมบะกับจิมจงฟีฟินยอเคียนั่นกันนี่ก็จิงปังกับจงฟีฟินยอเคียนั่นกันนี่ก็จิงสตัมกับบัดดันกับบัลลับเป็นสตัมฟีกับเป็นลังอาฟีกับเป็นคอร์ดิตฟีกับเป็นจินจาร์ฟีก็ดาวก็ลองไปก็มองอังเรื่องมันเนี่ยนามาฟิลากรันเบนยิกชักรีกิจงบลายภายนอกมันตาเล็กปันมาบิกชักรีกิจงบลายบ่บลายอุนรีสโตร์ปัดบ่บลายอุนเป็นเขียปัดยากตากับเม็ดกิจงฟีงั้นด้วยเห็นกับปอร์น้ำตาจงฟีบ่ฟินยอเอตากบอร์ฟินยอกันยาตากจิงชิลล์บ่ฟินเล็กชิกตากิชักรีกิจงบลายบ่มันเล็กปันมานักมันตายากเอกับฟิลากรันยากเอกับฟิลากนอยากเอกับฟิลาชุกรันเบียดนั่นเองกับชูลักรันลับละหากตากจิงบอมสโนโตกิจงฟีงั้นยาด้วยกันกับปอร์บ่บลายอุนไอบอร์ฟีtrying to put on man I ngo yeme man me blay chuki kamba me blay chuki kamba krapla dan apreng jongki ni ki khon ha ni ka sngi la kran ben ki shakri ki jome try da yeng ta ka jing pang ka wan ka jing tim ka wan ka jing im ka jongki ka jing stam ka wan ki jing e ka wan ko try ki klem so tho na ke da hon re ni ka tin na ka ni ka sngi ka ya tho na mar ba ki la kran ben ki shakri ki jome ko mo jarabuam u la kran ben yu shakri jome ko try ba ka ti ki jong ugla ter khong ba ha ba u la pan ma ba ha ba u la Khubor ya ka ta ka jiba kala ka jong u shakri jong blay u la dwai ba ya ta ka ti ka ba terkhong ke jong lapan khiapat lapan bahapat ya ka ong ke tin ke jong me banganget ya ke jingpang ka badan ha ka mat ke jong fi ke ne ke sngi bala fi pan map no na ki shakri ke jong blay bo blay pen khia ya phi kan ha ke ne ke sngi u blay le ki kamba ken hallelujah ha ke ne ke sngi bo blay nang le ki kam ki ba krau ki phla ha ke jing im ke jong fi ke ne ke sngi banget ke jingpang kan let no ke ne ke jingtim ka badan jing im jong fi ke badan ha ke yeng ka sam ke jong fi ke badan ha ki khon ki ti jong fi kan let no Asngo ikon jong fi ri pang ni kapor ka daw ko long mde mar ikon re na mar jong fi ki me ki pa na mar fi lakren ben ki shakri ki jong blai bang akren ga ni ka sngi ka teng jong jisu ini ikon fi in kya na haba fi pan ma na ki shakri ki jong blai u blai un le ki kamba nam tan ikon jong fi ada doing ga ka ko fi ha ga teng ka dan bor u jesus christ hallelujah banam ta jong fi ki bapang bi shitam baro fi ni kya fi ni klan fi ni kot no shi sunan nado ne khlep mat haga kertenga jong uji su ai ba kishintur jong fi kan long kishintur ka ba krani ki ek ba bha ki kitien jali jom ki kitien ki ba pen khia am de ki kitien ki ba pen mong ki kitien ki ba wan ra ya kata ka jing tei am ya ka jing pen ya pra na hallelujah ngada dwai ngada kar ko ya fi we baro ba fin kran shlor tang ki kitien ka jong blai kum ba ka long kum ta fin kran re wanum thau nia wanum thau kitien wanum thau ya ka no ka ba long persha ya ka kitien ka jong blai ngada dwai ngada kar ko ya fi we baro Hagar tengu Jesus Christ nong penem amen but amen. Try na kerkhui fi nong persla fi nong ai bar fi. Tadeng tala da fila. Kran ba yung shakri jong try. Isi nga kwa nong fi. Lejpan map no naki. Ba finyo ya ka jing pen kia. Blame kerkhui fi. Kublay shibon nga sa isyampat. Amen.